Nga la poi sha kaba kut jong ka jingshim jait na ka kmie. Kaba nga kwah ban wanrah ban pynkut noh ïa kane ka mat ka dei ba nga la ïohi ba ym shym la don kata ka jingseisoh. Na kaba nga kren kita ki episode la saw tylli, ngam shym pat la ïohi ba kan don kano kano ka jingpdiang, kiba don kiba pdiang, ki don kibym pdiang. Te ka mut ba kam pat ïa ryntih, mut kan ym pat lah ban wan kata ka jingkylla ha ka jaitbynriew jong ngi. Te kaei kaba nga kwah ba ngan wanrah ïa ka jingkylla lyngba ine i symboh pyrkhat jong nga ka long ba lada ngi kren, ngi tih shitih ïa kaei kaba ki leh ki men barim, ïa kaba kita ki men barim jong ngi ki la shim jait na ka kmie, lada ngi shim ba ka long kaba bakla. Hynrei lada ngi kwah ban shim noh na u kpa ruh kam lah ban long, ym don ba pdiang. Bad nyngkong ïa nga ba wan ha kane ka platform ban kren ka long kata ka jingshaiñ kuna, ka jingshaiñ dong, ka jingkynthoh bria. Ka don bun jait kita ki jingshah kynthoh ïa nga namar ba ngam lah ban wanrah ïa kata ka jingkylla da kaba ngi pynkylla ïa ka jait. Te na nga nga kwah ban ai tang kaei kaei kaba nga pyrshang ban wanrah, kaei kaei kaba bha tam na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi, ka long ba nga kwah ba kan sdang na man la iwei pa iwei na ngi kumno ba ngin ai bor ïa kita ki khun shynrang ki jong ngi. Da ka mut ka dei ka kamram jong ngi ba ngin wanrah kaei kaei ka jingkylla da kaba ngi kylla nangne shakhmat. Lada ngi phai sha kaba shadien, ki sah beit sa tang ki jingbabe, ki sah beit tang ki kam umdum kiba ngim lah ba ngin pynbeit da lei lei ruh. Hynrei kaba bha tam ka long ba nangne shakhmat ngin leh ïa kata kaba i donkam ha kaba ngin ai bor ïa kita ki khun shynrang jong ngi ba kin bat bor ïa ka khyndew ka shyiap kumto kumba nga la kren ha ka episode kaba nyngkong eh, kaba nga la ong ka jingai jait ka kmie ka dei ka jingai ka bai seng ïa la ki khun ki pateng. Te ka dei kata kaba ngin sdang nangne shakhmat iwei pa iwei na ngi ba ngin ai ryntih ïa ki khun kynthei ki khun shynrang la la ka jong ka bor, bad ba u khun shynrang hi un long uta u kñi ha ïing kur, bad un long uta u kpa uba ki burom ha ka ïing kha, bad kata ka long ba ngin sa lah ban wanrah kaei kaei kaba bha ha kita ki longdien ki jong ngi. Te tang kata, nga ai khublei biang ïa phi baroh kiba la sngap ïa baroh kine ki episode jong nga. Khublei shibun.